ki khubor ka Batisi TV lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Kakinhon yele kai jong ka Senduli 1 Senduli 2 bat katinyang kilong kilai tili kikinhon yele kai ki balayo ban khor ye ka jingjab ha ka sngi play perda ye ka lempung yele kai football ha Senduli West Khasi Hills District ye ka bala penyai de ka National People's Party Youth Front Shiliang wa balai bat ye ka bala play do babu RB Lingdo u bala long kumukong san. Hagani kasngile dan rengkat langru Presiden jong ke NPP YF Shiliang wa balai uba Sherlonson Langrin u General Secretary uba Michael Dakar kinongmi khamat na ki sports club bat kiwei Haga jingya khun ka bandingkong ka kinhon yele kai jong ka Senduli 1 kala penlem no ya ka nongsle da laiko lanot kat bahaga jingya khun ka ba arpat ka tinyang kala penlem no ya ka mauser pat b da arko lanot bat haga jingya khun ka ba khaddo ka Senduli 2 kala penlem no ya ka mauser pat e lingba ka jingya shot tie breaker pidai ban peni ya ka sap ka thon ka ba pipidon nang ba wemale jong yin daw lawan ban sakihi ya ka digila ka kamut kandon kalawai ka pernai nam ta jong ping te demang taru kandon saka champion tournament nang te poreng do bat ki champion tournament nang te poreng do an sa penile ka haden balakut ya ka diga tournament haman la ki circle nomor ka NPP yang ne mo sunut kila pia ki circle te kidon hadu nyau teli ki circle hapo jong ka Mountain Road constituency kata ketika mau Shiliang Wablay, Nong Pedeng, ke Nong Trai, ke Lengam, ke Shalang, bat kawai ketika nanti lapor yang dua kawai. Kita hi kinu bajak nanti, kemudian akan do champion hanti apa madan yang do. Karena kata ke bangang suban berap biar sesi ni pi kata lomba. Ngide banilai kai bha, bahkan no tim ke bajak nanti kan represent ya kan di stage por yang do. Haka champion league haka MLA hi unsawan hi apto ko ngai ba kane ka jingle jong ka NPP youth wing kan one round ya ka jing ya jan ye i iwe halor iwe but ngai ba da kane ka tournament ka Iman Sim ya ki khun samna ban ya chfang ban tu sapang ha ke jingele kai te ni ba ha kale ka thain ke jongi you don't chibun ki jaj bindu you don't ki langam bat kum juri don ki nong trai ki maram bat tigaro kum ta ngai ba kale ka tournament kan wan ra ya ka jingye teli lengba da kale ka jingele kai